Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Haka kat sau terik monta benai kelalengkot Jaka Kandai ke All Meghalaya Kickboxing Association kalayo jengrap de Tiar Ïalehkai naka perten pulen jang ke Central Reserve Police Force 67 Battalion. Yakini Tiar galej IT syaka Jaka Hikai hak Ïalehkai Kickboxing dau komandan jang ke Crpf Polo UHS Guman. Bat yakini Tiar la IT hau President jang ke All Meghalaya Kickboxing Association ba Samuel Hasa ringkat ke jinan lang ki kena bagi kmik pa jong ki kena Ibasya Hikai hakani ke Jaka kebadan ha upper Shillong. I hope that this will be of utility to all of you and it will enable the students to scale greater heights in their sporting careers. May you do well, bring laurels to yourself, your family, your clan, your village, your state and the country. Thank you for giving us this opportunity. I am very grateful to you. Thank you very much. Misno dan bokha dak ba ngai kendo bati sar Guman sar dari komandan Jaka 67 CRPF Battalion bahasa anti populo di dak jing Arab lem kajong u ngelayo ikni Tiar kini Tiar kadai kasongdor kumba arlak ikni Tiar ngelayo nadu ki mat ban seng ha po floor nang ta ngilayo ikni ki punching bag bat ke bahaya ke barit nang ta bunjat ki punching bag nang ta ngilayo ka gloves te shwa ya kanero ngilayo hau senam baladap ngilayo ki gloves bat ki pads kato katne ki Tiar Ïalehkai shwa bangin Ïalehkai chapo gowa ti ndang ngilawan phai nang ti ngi nang thina po gowa ki khna jongi ki lawan ra khandai tli ki medals art li ka gold south li ka silver but kiwepat iyo ka bronze kandai teli baro ti dakane ka achievement ka jongi nakaleng jong ka CRPF sa sempat ki lakhot yanga bat ki lakhot ki khna jongi ro baro ila wandi shash thi chapo polo hapo ka office jong ka komandan jong sar Guman ti sa sempat ila kemen palat ya ka banyu yangi bagi kena jungi kelawan rai ka medals ti ila kelib yang nga ti saki ipat kijing don kam to yathu kenang bana kalian ka jungi ro ila ban yarap ti dasisha ila kloy ban yarap yangi ngenam yo shu kumune officer bakloy ban yarap yangi ti dei na kijing yarap ka jung u mentangi sngo kemen bangila yo kat kini Tiar Ïalehkai bat ngi kermen scam bagi kena jungi kenang Ïalehkai bha shu bat ngi kermen scam ro ba kiwei ki kena bat kentai bat chenrang kila ban wan man training bat ngi bat nga khod ru yaki bat khamta me eki kmi kikpa ba fin pha lem yala ki jong ki khun ban wan ban training bat ngi ha kane ka training center jongi hangne hapo mau nyangla nyomer ka ba hapo opar Shillong hangne ngi bun bha ki khna karon ka facilities ru na ka benta ki khna kentai hangne itu ki basa se jingai kila ban wan school hangne bat kila ban sa ru hangne namar ngi don ka hostel ka barit kila ban la school bat ha ka ju ka por kila ban training ru di pimdei ban ting ban phai ki khna ki jong phi namar ba ngi haban perkhat ya kalawai jong ki khun ki jong phi te dinak takadaw nakaleng ka jonga kat bala ngan airu e kapor ka jonga ngan airu ya ka ai ka babhatam man ai ki jing Hikai na kamta ki khun ki jong phi te lese phi snow artatin handrai philaru ban wan ban pejhi dalade hakne ka training center jongi kumno ni Hikai bat hakno karukam ni pensa eki te tang na kanai hi nakaleng ga jonga na ai kamen sim yi fi mi kikpa bat ye fi ki khun samla kan thei ba chenrang ni sim hangne na do sun snam ha do sun post nam ki ba kwa ban training ni Hikai hangne ka sports ka fitness bat hakaju ka por ya ka self defense namar hangne ngi don hadu lightly southly ki jing Hikai ka kickboxing K1 Muay Thai kali thui bat ka MMA ru ngi don hangne dang hau benai baladap u grandmaster jongi u Fatih Segari u president ka World Total Fighting Federation wan nang thina po Europe na ka Indonesia ula wan sa hangne ban wan airu ya ka jing Hikai ya kane ka jonga Muay Thai
bat ka MMA ti ki khna jongi ki wan men hak ne hadu arpho sangut bat kila yo jing kai ka bapura bat kila yo ru ka certificate tenang ne shakhmat ki nangwan shushu na ki international ban wan hang ne ha training center jongi ban ai ka jing hikai na kamta ki khun samla ki jongi